Kalian ga jungi kum gi nongelam jong kaseng HNYM nong stan circle ringkat bat ki presiden jong ga West Kesel district bat ki nong kit kam jong kaseng hi jong ka West Kesel hi bro ka wei kumbangi ken mau kumbangi perkat akine ki sngi bagi por ki yai kalong ka ba yangi bangi mudur kumamin kat kendai terik kum kaseng lalam ya ki barjela aga office fresh kila tray hang tu tang ya ki kam ki ba long malum mala banyilet ban kendu ya ki kimbiang batang ki kot ki slaru bat nyilabe sendon ya ki ban phalai no sendon ya ki mar bangila keli ya ki ro ki jungnon kam jong ki iwe rumdon nagaliang jongi kum kaseng ngila be na ki ban ngil ong bakin le dei ban le phai no shala ka jong ka jala bat ka weiru ka nagaliang jungi ngi kwa ban ong ba lada uno ne kanu ka breu ka ba dei hi na ka thain ka dong ka thain ke jungi ka jeng kan pat ke jungi ka long ba umbit ban lam ban ra ya uno bar jala uban trei ha ka jala jungi ne ha ka dong ka thain jungi ya ki kam gi ba ujaj benriu jungi hi ubabun bulala bantrai rei kumdong ki klemla ya ban perkat ya la ka jong ka do ka snam ya la ka jong ki parado ki parasnam kat kum jing syang la dai ban pha da ki jing trei ya ki parado parasnam balai pat ki wan ra ya ki wei pat ki bar ya ki wei pat ki beriu ki manabar pat om tang ya wei ne pakawei ki beriu Henry kamtam ya ki ne ki kontraktor ne ya ki nogo departemen ki office departemen bag jengker pat ke jungi ke long ba umdei bandra ki breu ki benabar kat ba ujaj breu jungi udang la ya ke ba untrei kat kum jing sya ke long bagi dei banwat hi nala ka jong ka dong ka thain handai la dang idang labiang dang nei sakmat lada uno ne ka no ka office departemen ke bara ya ki beri guna bar ke ke banjia ke jengkit kle kalong hi ya ka to office tetang kita ikin na kaliang ka jungi ke nong stan circle i kerpan ba kidai men smutu lang nadu pajba jong ka ne ka dong ka thain pon ya sim lang ke jengkit kle khana ba midang i ke ne ka dong ka thain ke jungi ba ya menta ka dalong song suk song sain handa yulo se kan wan ka por bandala bon ubar jala ke banjia kalong yulo se ka poi ke jungi snam kata kalau mujing siusi nakaliang jungi kaseng kata kalau mujing kerpan to nakaliang jungi kum kaseng HNYM West Kesel District ringkat kinong ngelam jungka HNYM nong social circle ngidon ringkat hakan kepor de ke ka kubor ka ba nakaliang jungi kum kaseng ngikwa ban pensngeu menta kalong ba hadin ba nakaliang jung kaseng ngila yo yaki jingtip ki babiang halor ka benta ka jingwan trei jung ki bar jelah po kadong ka than ki jungi te hakan ega khat khandai tarik banai bapra arpo laim tau snem ngila yo ban lecpek ngila lecek ru ite ki barjela ki baterai ha ka office jong udi fo hangne ha nong ston jongi te ngila lap ite ki barjela ki baterai nang tei hang tei ka office ka tei ka office kalong ba kiwan nadu na asam te nakaliang jongi ku meseng ngila kali ki kot habe dei bat ki kot kisla yakini ki barjela kim sim ladon kalau bor license kim don kikot kisela ki babiang kim don te kalong ke ke ba pensusi yang ikum pasang bat hakaju kapor ngisngau lingo ba hakan korkom kini ki barjela nadu na asam kiwan poi shadu shanong ston jongi sepok ka West Kesel District tang ya i wei ikam ibaret ngila banong kat ba ki nong trei ki nong trei blas ngi ki misteri hapok kadong ka thanjongi lane hapok ka jelahi brok kowe ngela bonong ba kila bun ba te kumta nakaliang jongi kumbaseng ngi pha ka khubor ka ba clear bat ka ba syai syaki kontraktor ba ferofer bat syaki office department ba ferofer ba pinso ba da ka ba burom ngi bu ka jingkerpat hakmat jongpi ba pinso ba kino ki jing trei persang ban yarab ban ai yaki paradok prasnam yaki paradong prathanjungi namar ngila benong menta tang ya ikam ban tak tais lawan rak nadu na asam
ya kini ki barjela te hato kita ki paradok parasnam ki khasi jongi ki mlak se bantre ya kum kita ki kam te ki kam ki bomla yu le sing ngimla ban ong ei henrei ngi sutu bat ngi tipsai ba hakini si ki bomata wat ki khasi jongi ru labun ba ki bala bantre te kane ka khubor kalong ka khubor ka basai nakaliang jungka seng HNOIM West Kasil District Hibur Kawai ba sengobha daka ba burom yaki officer yaki kontraktor yaki department bafaroper yaki office bafaroper hakaba phi wanra yaki barjela ki banwan tre po kadong kathan ke jongi kalong ba lada kimbiang ki kot kisla ngi nakaliang jungka seng ngimsha dalile tedot batada Pim snap ya ke baka seng kelapan sengeu nadu kan kasih ke menta kalong balara jai kajing bakli pensiam himapi handai ngi nakaliang juga seng ngila pensengeu dak basai ba pinsoba bania burom lem markeliang khamtam hagi ni sngi menta ngila banong kajing jelai jungki mender kajing jelai jungki barjela hapo ka jela jongi hapo kadong ha kabri nyu trap ngila banong kala ima berkala isir kai syah hadu kata-kata Tekumta ngibu ka jingkerpat yaki pajbaru sengubhaban ailem gakti kamon ketika diang yangi kum kisus kun samla ki balong ki kun samla ki jong pihi bantre ya ka bahaga miat namta ka dong ka thain namta ka briu nyu trap hi perkawai ba ailem gakti kamon ketika diang ngi ailem ka jingkersan kenang ba kumno ngin la baniada yala ka jong ka jaka namar kumbangi ui hakini kiski go menta kat syaba phai kat syaba don ki kam ngila badong menta bun ba ki barjela kila yok ban trei kila yok ban besuk kli hapo ka briu nyu trap lane hapo ka jela jongi te kumta nakaliang jongi kum kaseng HNOIM ibu ka jing kerpat ka bajur bataka mesim ka basaukhia ngi kerpat hakmat ka burom jong phi ba sengobha khamtam ki kontraktor ki office offer ki department offer ba penso ba kat bala ban lada don kino ki kam sobha ban ra baida ban khot ban ra daki briu ki jongi ki paradok parasnam ki prakasi ki jongi kenang bakine yok bela omba bafinuan ra daki breu ki banabar watang ki kot kislar kimbiang namar ba kumbang ngila lap hakatai ka khat khnai tarik ngila banong ba hadin bang ngila yok ban ya keren bakine ki barjela ki batre ka office jong u DFO hangne hanong ston jongi kalong ba kine ki barjela ki keno baik ba kila don ki prakasi jongi hi lana kita ki kontraktor ne ki bawan ra ki bantre ketika office re hadin mengila kila keren bat kita ki bawan ra ki pat kalong ba kajubab kalong ba lapha UDFO tihato menta kat u DFO officer jong ketika office forest ngila banong ba tangi kami ibarit try mlak banwan ra daki lane ban khot daki parodok prasnam jungi para kasih jungi te kane kamdei kan ke bangi persya api henrei ka khubor kalong ba ngi persya halor kanong rim ka ba tangi we ikam ibaret kalong ba phiwan ra daki barjela naduk na asam te horkit hordang ngi keren da ka basai ba nang nei sakhamat baro ki department ki office ba fer hapo ka West Kasil District hi jongi brokawai ba pinken mau ba om banwan ra kelumar ki barjela namar ba yok kan ya poi ka ke jinga tungkhu bat kaseng ga jongi te nang nei sakhamat sngau ba ban buromlam ngiru ngin burom mar keliang api phiru kumju yangi bat ngiru ngin don ke jinga trailang bat ki paj ba hi jongka dong than hi brokawai to kentang yawai nakaliang jongi kum kaseng HNOIM West Kasil District hi berkawai ni penpau kajing burom ya ki office department bopar ki badan hapo ka district jongi hi berkawai hakajuk kapor nakaliang jongi ni penpau ru kajing burom ya ki nongelam sinong ya kisim ki hima baro henrei tangkawai kalong ba ni kumaseng ngibu kajing gerpat kamtam ya ki nongelam sinong ki sordar ki sekretari sinong kumjuru yu ki sim ki nongelam yu kahima baro ba pinsobha dakaba burom ba hakaba kinwan ki barjela baper yulese kinwan pan ya ki NOC lana kino ki kot kisla baper hakabe dai nakasinong ne nakahimar kumju nakaliang jongi kumkaseng HNOIM ngibu ka jigerpat ba pinam ai kelumar dalileiru namar balai ba yulese kan sapoi ka por ba
kan yatungku berkaseng ru te shua ban poi kita ki jingja ki ban yatungku hadin habut ngibu ka jingkerpat ka bajur ya kinong ngelam sinong ya ki himar kumju ba kagabe dai bat kain osi sngau ba da ka burom badam ai klumar ya ki barjela namar kumbangi i hakini kisngi bomenta ka jingjele jing ki barjela hapok ka bri nyong trap ngila i shirhei sha hadu kata kata